Ka Salm kaba 75. Ïa u rangbah jingrwai, ha ka Altashet, ka Salm u Asaph, ka jingrwai. Ngi ainguh ïa me, A U Blei, ngi ainguh namar ka kyrteng jong me ka hajan. Ki briew ki ïathuh shaphang ki kam kiba phylla jong me. Haba ngan shem ïa ka por ba la buh, ngan bishar beit. Ka khyndew bad baroh kiba shong ha ka ki la pra noh. Nga la pynïeng ma nga ïa ki rishot jong ka. Selah. Nga la ong ïa ki bameng, wat da leh meng, bad ïa ki bymman, wat da kyntiew ïa ka reng. Wat da kyntiew shajrong ïa la ka reng, wat kren bad ka ryndang kaba eh. Namar ym dei na mihngi, lymne na sepngi, lymne na shathie ruh ba wan ka jingpynkyntiew. Hynrei U Blei u long u nongbishar, u pynhiar ïa uwei bad u kyntiew ïa uwei pat. Naba ha ka kti U Trai ka don ka khuri bad ka waiñ ka thnam, ka dap da ka jingpynkhleh bad u theh noh ïa kata. Da shisha ïa ka ryngkhai jong ka, ki bymman baroh jong ka khyndew kin khñiot ïa ka bad kin dih ïa ka. Hynrei nga ngan pynbna ha la karta, ngan rwai ki jingïaroh ïa U Blei u Jakob. Ïa ki reng baroh jong ki bymman ruh ngan ot noh, hynrei ïa ki reng jong ki bahok yn kyntiew.